Sasisen pat khublai pi baro pidangi pe ye ka khubor jong Mawphor. Habignya cha prang bat ka khubor ha ka pol chungin pe ikimat ke bakong san jong ka khubor kumni. Here ki nong mi ikmat ka regional committee ha ka ba arsen ban penbek ya upot usam ka jylla. Ki minister MLA bat ki HADC ki day ban pen lang ong u general secretary ka HYC. Ka jingtmu ban pen long ai no ya ka jing ai bynta ya ki khon chin rang kalong ka badai ong upa e sran li marwen. Ki samla khasi kim day ban hun chang ban long air hostess ne tray restaurant ong u MP ka Rajya Sabha. Shimmanta ki khon ka raliang ha ka le niam ko party puja. Ki nong mi khmat jong ka regional committee balakle daw ba president tensong sembut menteri rangba ka jylla Meghalaya haringkat ki MLA bat ki officer nakaliang ka jylla Meghalaya bat u Piyush Hazarika menteri ka Assam haringkat ki officer jong u mantakasngi hakasin ka baar kilalit biang banjurip ka thain khaput jong ka jylla Meghalaya bat Assam haka thain Riboy district bat Kamrup nakabenta ban penbek yopod usam. Kita kinong wikmat jong ki artali ki jylla kilalit banjurip haki benta jong ki shnong baper haki khaput jong ka himanong sepung bahap haga jirang blok bakentup ya ka shnong haula bakla para jimbri gaun lengkung bat gaun kumshi benta ban beteng ya ka jingjurip ya ki shnong khaput bat ban penbek no kham kloy yo pod usam. Lairan ringkat ha ketegesngi daw ba da sakyat bha lamare menteri ka tanat transport ke jylla uba Miral Bonds aim MLA ke Nongpo ba Sustenance Sotun MLA ke Jirang bat ikong RM Kurba Deputy Commissioner ke Riboy District bat ru kiwe ki officer bat kinong elam shnong lawan ru ban sa khilang ta ki paj ba nong shong shnong jong ki te ki shnong hakate ki jinglet jurep bat thwa jingmut ru halor kamon jong ki paj ba shanu ki kwa ban lek ki babon ki paj ba nong shong shnong hakate ka thain ki pen pau baki kwa bandon haka jylla Meghalaya kumba bon na ki jaka ki puta bat ki jaka rip jongki ki don hapo ka jylla Meghalaya la ban pen kin mau ba ka regional committee ka Assam bat Meghalaya haka khandai trik urisau ki lalik ban jurip haru pratali ki shnong hakaput ka Assam bat Meghalaya ka baha baki artali ki cluster kata ka Khanapara bat ka Pilangkata cluster henry kani ka jingwan jurip kamshim la penhun setia ye ki ba haka thain pileng kata namar ka jingwan jurip menteri ka sarkar Assam ulawan ban kamlut wat ik jaka jong ki Meghalaya ki ba omdei setia ki bahap shaka jylla Assam chito mentang ini pe ye ka khubor ka babnia ka bangingin ong bangi sim mangi karai den rei pi don kami bangin yo i katokan ne ka eka sentiment ka eka jiks ngau jongki nong shok shdok hakini ki jaka tinaka da ngo pi ngip masi ban lek bangi pej atat ka ai kamon ki babun ki bala tin rei kumo pi ki babun ki jaka ilong undecisive plus utu bai ki bu piang ni ki ong bangi don chan ni begala ro ka biang ni don cha sam ro ka biang ni kada ko long namar ba ya ka property ka bagi don ya ka jaka ka puta ka bagi don namar ka system hangi hapo megala ko long idon ki sim ngidon ki hima nang tangi hir sapo sekirat ihir sekisnong de ngangit skem ba ngi follow ya kata sistem ka bejule nadu mensua hadu kini kiski ka beta nakada ko mopi nakaliang jog regional committee ngim sim kai karai ru den rei ka bangin su submit hi ya report sekini ki ar ngut ki chief minister hakaba kadu maki kin sasim ya karai ka ba kadu ya ba ide bagi kot Islam jing besar ko benya kata ngau bi ngi ka company ngin besar menia iki kot Islam ya kata ngau bi la de kila don jaka chemegala kamu kan nek kum tai nomor bable yu ngau bi la de kila don jaka kamu kila pendep yu proses profit ke sistem ko makalong lebih tak kum yo jaka megala keji yo jaka megala kamu de lembah kisim de lembah ka lembah iklan kala menong ka rigraj kala menong krikur kala menong prisim lembah tak kum kin yo jaka de ya kata ngau bi sedit naman ngi kren suamenta ya kan ke isu ke boundary ke badon ki differences bandon pedeng joki ki bekwa ban lecha sha Assam don pedeng ki bekwa ban wan chamai kana tenga trai kata ke isu ke bak made re kalan isu ngong pingi hap ban ya thik kat kum ka lantin yo system ke bangi don hang ne po Mr. Hazarika who represents the government of Meghalaya as well as my colleague myself
from Meghalaya. We are here together with Mr. Hazarika, with his team, with his officers. And this again, I just wanted to remind all of you, this this situation that we reach in this place, it is just because of both the Chief Minister of Assam and Chief Minister of Meghalaya. We wanted to resolve the issue of boundary in few places, and today is the last day for us where we visited these differences where we already had. So now I'm telling you, from the regional committee, both of us, we will prepare a report based on the facts, based on the sentiment of the people. We will send the report within 30th of this month to our respective chief ministers. From Assam, Mr. Hazarika, he'll submit it to the Honorable Chief Minister of Assam, and then for Meghalaya, we will submit it to the Honorable Chief Minister of Meghalaya. And thereafter, there will be again a joint meeting between Chief Ministers, and they will take a call accordingly to this. So once again, I'm so thankful to the villagers. They were so cooperative with all of us. We have seen, especially today, 3-4 places we visited, and they spent their time, and then they really cooperate with us. They have shown their own sentiments. As I said to you, ultimately, we hope both the chief ministers will take a correct decision, the right one, which both sides will be benefited and also will be happy to all section of people and all the interests of the citizens of both their state, Meghalaya and Assam. Nas kwa pa ni thuyo phi ba na kaliang ka himanos pung jongi na do ba ngi ka himanos pung kala don kane ka jaka ka de ka jongi kane ka jaka ka de jongi na do kisnam khandai spa ar ba ter do mentang na sensiar ben na ka himanos pung jongi wa ting chief la neus em jong ka himanos pung te na mar kata kata nga kwa pa ni thuyo phi ka asam ada kawan ban snai ki project ki development hang nero ka jusiem ya ka NOC na ka hima jongi dengan kuat bansyai pajak jongi hang ba ane ka jaka ka de jongi pada ka asam ro ka juwan bansnai development kum ho osna barja kharwei u MLA jong ka asam wan siem ka NOC na us em rang ba jongi ba pita raja simyong bat kum juro hausna barja khan reu ka asam kamur bansnai kini surok yam ji swai hakini ki jaka ha ban siem NOC na khai ma jongi ta na ta ka daw nas kuat pa ni thuyo phi ya ki member hane ki badam hane ni de ban sa ba po ka Meghalaya badro lada don ki breu jongi ki bakwa ban len no sa Assam hila ban lai tang ba ka jaka ka de bi ka jongi bat ni dak sensiar ban mangi hadu unta mene tang ki ne bless you bon kong dia nak kaliang jong pasang HYC ni dap dang je kemen bekumju ni sngo ban ai khuble ye ki atli sarkar jylla kata sarkar Meghalaya ba sarkar Assam ki bala shimkhia ban ye penbet no ya kajing ya kajaput hapdeng ki ka jylla ka jongi ba ka jylla Assam ni ai khuble ya ka sarkar jylla Meghalaya ka bala shimkhia ban chnai ki regional committee la kalong hapo West Coast Hills district ba kumju ru hapo riboy district hakaban le jurip ya kini ki jaka ringkat ekonomi khmat dang sarkar jylla Assam shwaban wanra ya ka kaipot ka ba tikna la ne ka ba long final na ka bantaban penbet ya kani ki jing ka japut ki jongi preng ki atli kini jylla ngikmi lenti ba lamba kani ka senjam ya ka ba ki atli ki jylla ki la shim ba shwa bangin rakhe la ne ka jing dap san pho snam ka jing rakhe ki jongi kum ka jylla ka jing yo san pho snam ngin yo no yo tau put usam ubatikna bat ngidak mi lenti ba kini ki exercise jong sarkar kin long ki ba saiso bat baka jala ka jongi ha ka jing rakhi ka jing dap san phus nam ngin sayo no yo tau put usam bakthikna ndre ha ka wei pat kaliang habangi pet ya kini ki jing le jurip ha la kalong ha po West Coast Hills la kalong ha po Riboy district ngi iba haman la ka jing le jurip ngi iba ka sarkar Assam bat ki he sarkar la ni ki he officer jong sarkar Assam ki khamle men rangba yangi kum ya ki officer ki jongi bat ki nongmi khmat ki jongi kumta lor kini ki kumbangi loi ka jingja ka belaja hanin gasngi ha ka jinglet jurip ya kwe ni ki jaka hapo Riboy district ngi iba u minister jong sarkar Assam u la kini wat yo umai
lani shimla sha ya uwe ni kirang ba uba mikmat ya kahima nong spung hakaba katu ka jaka ka badan ka jinga ka jakput hap hapo jaka hima khasi lani kahima nong spung shimla ailat wat tang ban keren ru ngi iba kinong mikmat ki jongi nadu deputy CM ubade u chairman jaka regional committee ka bapet ya Kariboy district ya ki jaka ki ba kajaput Kariboy district kim shimla ang wat tang shiken tin ru ban keren na la ne ban intervene ya kani kajing kini no wat kajing bom sha jong kini ki het sorkar na Assam ban keren ban ailat yu ni urang ba mikmat ya kahima nong spung la ne uba yeng nam ta ban keren na ka banta kahima nong spung wat tang ban keren ru kani kajing le jong ki het sorkar la ne jong sorkar Assam ka pen I ba haman la ki program haman la ki jing yelet ban penbe ban jurep ikini ki jaka ki kajaput ngi iba ki le men rang ba tena kaliang ka jongi kum keseng ngi sngo ban kentu yakini ki nong yalam ki jongi nadu ki chairman jongi regional committee ki MLA ki dorbar trairi ki jongi laki long ki CM ra ki rangba snong ki serdar bakla de ka por yangi ba pin kampen yapi ba pin kampen he yo rendang jong pi ban pen I la ka bon nama kini ki jaka ki ba don ka jing ya ka jakput ki ba dang dei hi ki ba hapo hi makasi ngisno ba ka sorkar jala la ne ka jala Meghalaya kamdei ban long tang ka trailer bat ka Assam kan long ta kali la ne ka jeep ka ban syutan yang I kat saba maki kimon nakaliang nyo kaseng ngisno ban penpa ka basay baka jing ya penbet yo uput usam hapeng kini ka atli ki jala kidei ban long ba ki kot kisla ba ki map bat khamtam kidei ban long kat kum uput usam jong ka himakasi te ban penyo ya kani ngisno baka dei ban don kajing pen nakaliang ka jongi ngi dei bandon kajing ya sothu bat ki dorbar trairi ki jongi nadu ki sim ki rat ki shnong ki jongi ki barang hapo uput usam jok himakasi te nakaliang jong kaseng sa shisien pan ngisngo ban pan paw ya kani da ka basay bangim so tanat ya katu kajing let shaki kaput bat ya kanu kajing pen bet ya uput usam jong kajala ka jongi da ka ba fisulet haki jaka bacu penra ban syurakti nilai I kajing le jong kini ki noilam khamtam ante po West Coast Hills ki basulet ki jaka ki badan ka jaka japut baki basu keli ya ki nong song snong tu ka jaka da ka bar penrakti ba manu bahun bandon sa Meghalaya bat manu pat bahun bandon sa Assam ngitip bat nilai I baki poiwer ki basyong hapo uput usam jaka himakasi ki balas nang ban le try kini ki jaka ki jongi ba maki kin rai baki ki jaka ki baki ki syong kisap ki bahap po uput usam jong ki himakasi kinlet siya po Assam namar maki da ka basangi kwa ban keren baki de tang ki poiwer ki poihap ki basyuan ban syong tham hakini ki jaka ki bade jong ki himakasi bat ngi kentu ya ki hima ya ki rat ya ki dorbar snong bakim de ban sya baki poiwer poihap kinrai bakini ki jaka ya ke ba ki himakasi ki long try kin hap sya ka jala Assam ngiso ban kenturu ya ka sorkar jala Assam baka dei ban burom ya ka thamai ga jongi baka dei ban burom ba kini ki jaka ki badang hap ya po uput usam jong himakasi ki dei ban wan bat ban syong ban hap hapo uput usam jong sorkar jala nakaliang jong seng sa shisien pan ngikren da ka basay baka HYC borok kawai kanom sya da lele ba uput usam jong ka sorkar jong ka jala ka jongi lani ki uput usam jong ka himakasi ki badang dei hi po jong ki hima jong ki dor batrairi ki jongi kin hap wat tang CNC ka jakaru sya ka jala Assam da ka ba ki pensyong nong rim ba ki poiwer ki poihap ki basyong ka to ka jaka ki kwa ban syong ban sa sya po ka jala Assam ni kwa ro ban keren da ka basay gitu ki poiwer la kalong halangpi la kalong hang nong nuru balada maki ki kwa bandan ba ka jala Assam ni sngo ban ong ban kentu ki baki dei ban mi da ka besuk namar bangi kum kajat benriu bat kum kajalahi ngimdon kameki namar maki gide gi bawsuan syong thap akani kajala ka jongi haki jaka jogi himakasi ki jongi ngimdon kameki bat kila ban mi da ka besuk ban mi na uput usam jogi himakasi bat ban le sapat syakanu no ka jaka ka ba maki ki kwa nre maki kim dei bandon ya ka bor ba kinrai ya uput usam jong ka jala ka jongi te sa sisien pat ngasuban kentu ya ka sorkar jala bakat bahaba kalet
banyak penbet ya uput usam jong ka sorka jong ka jylla ka jongi kadai ban burom ya ka thamai ka jongi ya ka history ka jongi ha ka ba uput usam jong hima khasi udai bandai uta udak perut lan ulan uban perut dak ya ka ya uput usam Upa en Stanley Marwin, uway na kinong shnong jong katain, West Khas Hill District, nakashnong ti isaw, ude uway na kirang ba, ubom jushu ngam, ni shong kilikti, Henry Hakisnem ke bakam ban shua, ujusmat ba, man la kapor ban pa ye gijing tho, kum ki article, badru ki shiti, shaw editor lang baka kot khubor Mawphor, halo ka phang ka biade bat ke imlang salang ka senjat khadar, badru ka bha ka miat, jong ka jai ban riu. Menta ka kentiru uni orang ba umla klem da keren ai ni pen pau ya ka jing kershan halo ka kam ka biade bat ka jing temu jong ka Khas Hills Autonomous District Council man penlong ai no ya ka jing ai bynta ya ki khon chen rang bat ula ong Ada halur kena rim, ketum kejuk, kena kepakai mista, marbon di kun tei, anda kelayom chong di bot ulok kalen, tinggal kursi, dan semari kini pa, padam deh kata, wadah itu mungsak deh, kau cenong kau yung pun sin tak siap kerjumut. Ia chat lagi jong kuda. Di bapli, di kuncindang banan ong kumno kumdon bor. Namar kimi thili kile thili lagi kimi. Di kimla benle irem. Lada ki badan ba em di kala di hok di menjur ke ain besul. Bila pas ben ai ben talang ni kun sundar kenang men like na kong chale ben men ta ada kon gen te gi jendet di kun sundang di la ben sumar ben square la da myo ka bha myo ka ben ta ka pli ni wan sumar yo square lo ni ben sa ya li ben kun ti dia wan pakai kini baris tadi bor mencuat hadu penting gudang riji di gudang yaj men ai dari kentai mer gudang burom di kentai mek pa kon khadu ain kham tam wat ki olok daya ke di bot di menta bade di kon khadu ain di moj no bot no olok keleng sodong terbagi uyalam bat kita saat senang tadi perang mutiak di chat lagi jong ini banyak kami pa nada menjur karena keanya itu suka baru ide ai halang ya kok ai ha ngam pesak menjur Beri benong kelabat ke jaj ya hap lu jaj kena ka jaj kenu ke jaj kena ik uhir peteng nak kami di kom ai bha te mleli ka ai bha te kun thebet senang chong la chong Ki samla khasi kan thei bat chenrang kimdei ban chuhun tang ban long air hostess ne ab restaurant henry ki deban mi shabar ka berni hat ban pen I ka sab bakidon ong UMP ka Rajya Sabha u professor Rakesh Sinha ya kane ute UMP ulapan pa bakran kum ukongsan ka jingrakhe ya ka sengkut snem ka bashispa arpuar jong ka seng khasi kimi ka balong ha kane ka sibaar hamadan waking jayau. Dear brothers and sisters, we have to cross many hearts. I consider the young Khasi, whether girls and boys, they have potential. They are not meant only for the air, becoming air hostesses.
of serving in restaurants. I find in you the potentiality and talents to become the part of the India's Bollywood, to become the part of the India's best academic institutions, to become the part of the India's best scientific laboratories. So Khasi organization has to generate confidence among the people, among the young boys and girls, to come, cross the Benihad, and India's cultural, political and social life is our life. So local to universal, this symbiotic relationship would give you not only a process of evolution of thought, but also to the humanity. You have to contribute many things to the humanity. Remaining confined to a particular place with a particular mindset, that creates a ghetto. We are not the people to remain ghetto. When I say we, then I include myself. There is a reason. Earlier my postal address was Bihar. Then it changed to New Delhi. Now it changed to Kongthong. My new postal address is Kongthong. I am not only known, I would like to be known that I am a co-opted citizen of Kongthong, your own family. Henry Kaitis Jong Kum Khasi Kasong Himai Jonga Kadaika Kongthong Nande Yu Khasi. Now I am a culturally Khasi. You know, I began my public life as a RSS Swayamsevak, and I have been indoctrinated and still getting indoctrination. Every inch of India, every part of India is Mother India. I have been taught and indoctrinated. Wherever you go, you adopt that culture. Wherever you go, you speak that language. Wherever you go, you adopt the local people as your mother, father, brother and sister. So you can find Parveenji speaking good Khasi, knowing more than you the Khasi people or Meghalaya people. So this is the characteristic which gives us tenacity to reach to the people, the remotest corner of India, and I don't consider this is the remotest corner by the philosophy, by your own culture, by your own objective, by your own temperament. You are the mainstream of India. India has to learn many things from you. Lapan po penping shushu ikaseng kutsnem, dakangu kadem, nakakenhun utemen usan, sen kasi kemi, nang ta kasyat masti, karawai tenrai, baru kajimpen kuburom, yakarama Krishna Mission Ashrama, namar kajingno senyang, haka puli puthi berkakot yakya. Shuakane la yoru ikajingkren, no samla Andrew Jana, nang ta kajingkren na orang ba pidi sawian, bat kiwi-kiwi.
Las dangi ke niam ko parti puja jong ka rai raliang ka bujulong man la usnem adu ka arfu arterik mentau benai. Bat ka long ka biai bait ya relti. Ya kani ka jing niam on penkut no la shai ka sngi arfu sau tering ha ka podang step perngam. Kani ka jing niam kalong kum ka dak ban aingo ya ka blei ko parti ka balari la sumar ya ki khun ben riu ban yo ya ka jing ko jingjia ka jing nang jing start ban biang ukuba ukhaw bat ban ya roi ya pa habaro kiliang menta ka sngi la pendep ru ya ka niam than blai hayeng uso blai kala don ru ka kenya pom blang haklu blai bat bot saka paste hakani ka niam kala don ru ka jing pengam ya ka sentu blai hakawa omurem pat la pelai ya ka paru sha shiliang kawa pat ka jing le dem jong ka paru sha shiliang kawa ka thau bakar kom le niam kalong ka baba ba miat bat kanwan ra e ka roi ka pa bat ki blei kis em kin ri kin sumar na ki jing sneu ki balai pujai la pelong ye ki jing elang bat la penher ye ka lama ka raj hamadan shira pula raliang bala penya da ka rai raliang ko parti puja cultural committee la donru ka jing sha ten rai bala shimanta de ki khon ka raj jong kishnong baper hak ba UMLA ka raliang constituency uma komengon ombon ulalong ukong san kiwede ki blai don lang hakane ki sngi ki kentup yau daloi ka ilaka raliang ma chawas lengdo udaloi nongjingi amwi sat pator shangpung bat maskot harangkat uma rikut parin wahe raj yonglang uboy mi mule yalong bat kiwede jong play kumta jimot jong nega kumtuja kalong kaba chisin siam hadian bagi ladap pan ot yu kaba pau nagi putor kilengka kumta habi kendu kita gi san langdo pat nadu lengdo jong gerai liang lengdo jong gerai pnei lengdo jong gerai yonglang lengdo jong gerai nyakmai lengdo jong gerai konchnong kajing kenduk jong gini ki saling dok ha kajing hukum jong kum duloi jong ke elkar liang bat kita ki nyau he jong gerak liang keladai ke por na ke bynta ban le ye kene keniam kopti puja bele kene kajing kenduk lang bro gini so saling dok ki bedan po ke elkar liang mar kene kat kum kajing thup khana ki long shwa man shwa ki mendan thai kajing le kene keniam kadai ag por swab lang don bon kajing le thma kajing le mar kliang na ke hima na ko chbai hima ta kene ka preteng jong ni blai kum timja kalong ka ba yarap yo khon hajar jong ka elkar liang kam tam yo doloi bat ki menteri ki jong u dalemba kene ke jingu jingdem jong ki doloi jong potor jong lang do langpong ki menteri jong ka hima sama jong gerai ki thau jong bro sosal do da hak jingu jingdam ni kene blai kopti kirap ya ka ta ka jing yele ikino ya kitma ke bedon ko hima kiba ke pom swa ke ju ile mar kapti nak ta ka daw ke jing siang ngu ya ka ta ya kene ke blai kopti kumta ki pelong no kene ke jing ile nem ban kendu ha kene ka rai liang da ke bi kendu lang bro kene sang do da kene ke jing ile nem jong kene kopti ja kita ke jing rai kita ki dan ki khat kum bagi ong dang gerai rliang henrei habra ya kita ki dan ne yo blang ni ra na rai lendo konchnong bat na rai lendo rliang bat ngira ru ki bagi khat ke tien jongi ki terpe ki ba komu pathau pnar bat upe bynta tau khara ki kecha ki ba ki ladung kumba kila pa dung ha kini ki nong rep ki briki kumlong neu ki ong jigi tien jigi ke de khonar tang bom de khonar ki khot khospa te kumta ke jigi chimta jong gini ki san do bro ki de ban wanra kita ki blang kita ki terpeg majon ki bing ong tien jigi kamu ong tu maya yong i muram yong gini keniam ko wipa ko keniam le mem wi kai ko pi bo le pi kanu ka sangama nganga jo boro keniam hikai ni mata jimbha ga yong i boro tanre kam on tu maya yong i muram yong giwi
Dewa pi to snap sarong pi. Haganim tenre yang. Nga da manu win kon yang nim tre nga wong pi. Nga le snap sarong. Haganim. Kerpat lang pi wero le. Ngayo kham tam hani chnong raliang. Ngam to on mo. Ngayo telot bah. Hag chis na mga ngajan gijing kelaniam go khlan tam do hagani ga chnong. Kat kam gijing yo yang na. Tengah mong ai pi le. Kate chong api wo perkhat. Das dang gi tip umaya yong i. Tegini wero chong ga pi hanga ni. Tengah kwa kulam re chibun ngitin. Ai wan nei ga sngi. Kawa kini ke kopeti puja ko de le nem le kom gini ju he. Nado wasdang usnem hado nei ga sngi jan galas yong ni usnem mo le nem. Uman usnem wa jikr klu I wipi uman usnem uroi horo gidia. Tengah kwa ru chimi por ditenan hi hawiyo tu ki kena yo cha. Kiura det chat, kiura det penyo yang ngate culture de yoki. Ngayo manwaro ibu chat yang ki ibu yo sok yo tenak hadok kate. Ngane geli yang ngasa cisen ai kublai ki. Kumtong ila poi shaka bukod jonga tup khubor sajisen pan kublai shibon ipi barwa tat hadok begini syambiang kublai shibon.